Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Khadc Students Union Khadc naitung arjar arpuhandiu kilalit ben kendo yu Chief Executive Member KHADC oba Winston Tony Lingdo ban Pynskhem shu halor kajinan kam ban yo ya resolution habede kajingklong yu uranium hakithan domyasiat President ka KSU uba Raymond Kharjana habakran shikilar patai khobor ulong bakaji kran bat UCM kalong ka basngotanat bat nakaliang ka sing ka kmilinti ba an sa pentri kam ya kanigajing Jingmut ka banang kam Pynskhem ya kajing Jingpyrshah ka sing ya kajing klong ya uli umar po khando nakati ka than hakbede bakajing na bakadon ka Jingpyrshah ban thiet ya kijaka hakiti ki than da rio pa khmat ka jila nakaliang UCM ulakular bu un sa wat jingtep halor kani kasing ka penpaw ba ka district council ka dega nongpet ya khando ka siap kumta kan e hajing start jong kinong yalam ka district council ba kumno kinde ya kani Jingwan jogi nakaliang seng dega ski berkendo UCM juga hasil autonomous district council kalong bet halor ko gamat kita gamat ka dega ba bagian Shewan nakani time domesiat gamat jogi Uranium ba hilakren ba hilang kam ya ka lakumno banyo ka resolution na ki district council kabai day bat batu bakajing klong yu mar ko do Uranium ha i than domesiat bat ki marja di jaga ba marjan di jinga kran hasmo batong ba kalong hi ka ba songtonat bat ni hini nanti hiru ba kai bagi kran Jingmut nakaliang ka juga council kan rekam bat kan rekam hanor kom ni ka start jong ka isi ndai kadon pale ka jingkermen ba ngila penyo ka resolution na ka isi jong council kalong kai ka ban nang kham Pynskhem ya ka jing khun ka jing khi persyak ka jongi ya kan ye ka jing klong yu mar ko khndo na ka than dom set jela umar jan ina likely ki mat apa day ka Uranium away ka day ka menyo ka resolution ka ba ka day ka ba akaba kumnu nginte lakam baide bat ka jingdi ki jaka syaki riu pai ba le si intip ya ka jingtmu ne yo le si bagi don ka jingtmu ba kana ka jaka dia bat syaki agency badai ban baide ya beno bat ka makan bat Uranium di kita gilong ki jingakan bene ba kumaong ba ka jingtan kalau bastunat dengan up pat ikapor ba sutu ba kayak kuno nang ismat baide Itu hiban hi ka discouncil hi kalau mengkuai ka ayu ka nongpet nongkami ya khno siap de ngim kam thai bangin banjur haru ta ya ka discouncil de isu thu ba kinong penya kinong yalam jong ka discouncil hi kilong kiba syampang bat hot ya jipun so nakaliang juga jawa seng la de pensko ba kadon ka Jingpyrshah ban thiet ikijaka sekti than da ki review pokmat jong joka jela ka jongi bat nakaliang ka jong ka nakaliang do CM mula kubur ba ursa le ya baron kam ban wat jingtip habai dei bakari ka Jingpyrshah ka jongi la try ka tangi i ka start jong ka isi joka council dei try komiti sutu jongi ka session kaban sawan biang kan di benai Oktober dengan try haswai kata ngong la i ka start jog isi jog council lagi la bakot the special session dulu by dem kan mat tapi di begini di tanu kimlik pada begini kajing ki state ding ngal lebih kerana du ski hashtag kan pa UCM bagi don kam ba nakaliang do state du kan wara kan resolution hot ngim la ba kan resolution kan ya dai na kata terus ka jingtu mujung berklong Henry kan pen ipat ya kata kajing no seriousness bakajing simkhia juga state government ha ba dai bat kan e kamat klong yu mako Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya mankasni kalong kajing sedang batuma kijing ikai bapura katkom kejop kabamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat kijing ikai kum ka fashion design
filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjob ki urlong, but ki kalalong ka Jingpyrshah. MIT University Meghalaya ka jingyai lenti ka bastang shakalaway bachok.